pau perthai saune ban pynrem halor ka jingmi ki khubor ban shim tokit ya ka jingje accident ka kong Deity Majaw kabadai ka MDC jong ka party VP nakalayum khra malki constituency khuble ya phi ki parlok bistanat ban sngap ya kre ka khubor ha kre ka channel hadin ka jingmi ka khubor ka khasaw tarik ubnai match jong mata usnem kabong ba ki pulit kin sa shim rekod lanet tokit ya ka jingkren jong ka kong Deity Majaw kabadai ka MDC jong ka party VP hadin ba kalami na hostal ha ka dai bat ka jingje accident jong ka ka MDC ka bang syajit thamai jong ka party VPP nakalayum khra malki constituency kumta lengba kiran san social media Bluit wan mi uwei wa pynrem halor kane ka jingmi ka khubor ha ka ba ula tho kumne pajba long ki basian kine ki ru trangsnam kile katba ki mon sha e ki nong tokit yo minister ba pnyabriu ngimpat bana hadu menta ba kinle e ya kine pat ya ki jingim shimet jong ki pat ki kloi ban that madan bat ban tuklar ngia kendit bendriu lem kumta kan sapoi kapor baki kloi ban tuklar wat ya kaying ka sem jongiru ladangim le ya kamon jongki kumban spen kan mau hangne ka kong Deity Majaw kabadai ka MDC jong ka party VP kala je accident ha ka janmit jong ka pratari ubnai leber jong ta usnem ha ka ba menta kala don ha ka jing sumar ha Apollo hospital Guwahati bat katkum ka jing thu ukpa jong ka uba bindo lanong ka kong Deity Majaw kan sayo ban mi na hospital ha ka ne ka tayo ka ban sawan namar ka jinglong jingman jong ka menta kala klan te parlok tang kini ki khubor ngangai be phila sengutu ngin sa kendu hakwei pat ka video khublei shibun